ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. MLA jongka Cleariat constituency uba Kyrmen Shylla uba longru menteri jongka Sarkar Jilla haga lasingi ubalai jongka arfu parata de gubernai rempang arajar arfu ar ula Shimti ban Shimti Thymmai kumu presiden bat Thymmai jongka United Democratic Party Youth Wing haga jingalang kabalalong hanong ba Shillong haga jingya keren bat kilat pathai kubor hadin malawai ka jingalang uba Kyrmen Shylla ula ong bakani ka kinhon ka bat Thymmai kan saya trelang bat ka UDP Central Body khnang ban ai ka jing sakri ka babha sikipat ba Shashuli thoru ba kani ka kinhon bat Thymmai jong ka UDP Youth Wing kan sa shong jingalang ha ka hanyotrik unai leber arajar arpuar ban shim nya ki rai ki baya day bat ka jing pen kre ya ki election shaka yeng dor bar thau an ka ban salong house nam arajar arpulai khnang ban pen klan no mar dor ya ki unit bat ki circle ha ki constituency ba pher jong ka jilla Nina kalian jongi youth wing ni Kyrmen ban ong bamta ke new body ni la form ke new body kan shim ya ki kam ke ek junam kam khamtam ki issues befer jo state naga banta bangini trelang borba net bat sem hand in hand bat ke party jongi khamtam ya ke party kmi jongi under their guidance ningin persang bat pendep ek ki kam ki issues belong ke bi don kam hayangi ban le na banta jo state bat ngangi scheme ruba katim bangi don mentangi iba ngilong tim ki ba don kata mesem tam ki MLAs bat ki kalik jongi boro ki ba don kata mesem ban Selang te mentang singi don ka jongi kendu jong ketiga state youth wing da ka haga first session la penyai dai ba emha badi president berim jong ka state youth wing hadin kata dala debjet ini ila handover no ya ketiga second session ini la ya don ki discussion ni ki points bagi district beper ki la ya ai ni ba ke ek chindon kam ni ngi bangin yan anti na banta ni ka na banta ni ka chindon kam jo state youth wing khang ba ngin la ban kan i chik ba bangiru ni exist le ni ke chindon jongi kan mlong ba tang ha ka teng re wat ka kam ru te na se Kyrmen ban ong ba mne ki district beper ki la ai ki suggestion ban ngangi scam ba ha ni ka meeting ka ban sawan mar ngila i pembej ba ha ka new trick unai balai arjar apar por sandujing ini don kucing ya benbeit dan kucing ya discuss na benta gitu points baru par hadin katangin sapun I pai ba but ngin scheme rungin sa shimre ya ka resolution ha ta sni ba ki ek points bangin punmi shi pai ba but kumno ngin le ya kan not kam te mata sni ni sa shisen nga shi biligalat ban ai kublay ya kini ki kalik jona baru hi bat nga kaparu ya ki pai ba ban ni don lang rekat ban ni ba ailat ini ke state youth wing ngini trelang berba kenapa kini ke jingtmu jongi kanum long ke besebe mar bangi I state jongi gala dum kam shisha ya kata hamtam ya ka yakini regional party bikin lead no ya state kenapa ke jinglit jong ke regional party kan long ke ba ki bai ba jong state kin yo benefits actually kini ketika collective decision nomor nga wat ladang along ku presiden ru ngangan munde ban shim ya karai marwe te nakata ka daw ngila bu ya meeting ha ga new trick bangin ni shong collectively kum ka team bangin ya wat ki eki issues lene ki eki agenda bangin kren bat ke eki budan kam ni ha ka tak sngi ni shim no resolution ru nomar mata ladang omba kita ki jingkwa jinga ke long ka jingkwa jong marwe re okay ya kita ki jingkwa jong ngaru ngan sa share bat ki kali jonga man reha kata kasni ni shim yaki ya resolution ba whether we go ahead or how do we go about it kadi jikwa jonga so yimanta hi nganum don bangan isniwi ki pai ba ke ek jikwa jonga de ngakwa ban pen isi ki pai ba ke ek jikwa jong kani ka team ba ke ek jikwa jong ka party UDP as a whole bangin le nam ta jong pai ba kani ka alliance bat kinu party ka liam jongi ka youth wing ni nam chim ni ka decision ringin sa ajmut bat ka party kini ke ek budan ka malle de ya kata lada ka party kan sapoi ka por ba ka party kini jongi kan khot no ek meetings ha kata ngin sa poi ya ka discussion andre ban shim ya ka rai na liam jongi kum youth wing kum banga omne ngin work hand in hand bat ka party kini jongi khnam ba ki ek kam bangin nam long contribute kata gade jikwa na le jongi brief ke la ban criticize andre lada phi page ha po jong state jongi manta baro hi
na pedeng kino ki party ko pila ban I kan ni mo ki youth leaders elected leaders ngathrai nganot I ban ong ban claim ya kata ba ni we are the highest number ki badon ki youth leaders elected leaders dan the members support juga assemblies jongi de ke UDP hi na kata kata masing sorong ban ong ba ni as a youth wing ni ngin trish tom borba ban ngin dang wan ra shu khambon ki youth leaders support juga de state jongi bangangi scam da ke jingdon jong ki youth leaders support juga state jongi khamtam support juga assembly ngin ya ajung mod ban ngin le ki ki kam ki bahatam e na bata juga state namar ki youth ki kwa bonsen ki youth kim ju wan shakwan re ki shu kwa no chu pensneu le ni criticize re hang ne na request ya boro ki youth kinu ki bakwa ban I ba ke ek kam jong ka UDP ba ka le ni ke ek kam ba ka UDP ka kwa ban le na banta jong state nga request ya boro ki youth ban ya wan join lang bat ni tre bor ba khnang ba ban pin I sha ki pai ba ka UDP ru ka la ban le ya ka kam ka la ban lead ya ka state ka la ban wan ra ki development ka la ban le ek ba bahata me na banta jong state shibun ki kam ba ka UDP ka la le but shibun ki kam ki badang ngidang don kam chu ban le han ya ka ta hinga don kam ni don kam boro lang ya ka support jong ki youth jong state jongi but kirang ba jongi as kum ki advisors jongi nga request piru ban ya advice ngi ki kam ni don kam ban le bon tang ki kerteng kam don kam hanre ke don kam yengi ke de bangin trade da ka kam bon ya kita ki youth different separate youth mah ba pair hanre ni hak ni ka party jongi menta ni include mde tang ki the ong youth wing mde tang ki chendang even kan thero na kata daw ngidang don sa art di ki post ngidang polite thli menta ba ngin ye jet no yiki kante ban long ki members jong kan ka body jongi te nomar hang ni ngim kwa ban pun than e kita ki girls wing boys wing ki wings and ringi kwa ba as a youth wing collectively ngin train menta ki youth but na ki jing don kam jong ki youth ngin persang ban pun urlong kita mde tang daga keteng hendai daga kam ko abat ni kate kumne ni ailat yaki district ba per bikin enroll haki district lajong but hagachu ko district ba circle lajong but hagachu ko por kini ki secretary but president jong ka district kila de lupa ki member jong ka ni body chu ni hab ailat yaki district but kumju yaki circle ba per bikin identify no yaki candidate bangangi scam da ka jingwan jong ki youth shikmat ba ka party ru kan ailat ki youth rela da kim yawan shikmat sitom ba ban identify le ni ban tip ba kinu ki ba kwa badon sisa ka ta sem ban train am ta jong pai ba na mar kani ka kam ban long kum ki nom ikmat le kum ki emle kam dei ka busuk handre ka ek busuk tanat la da ngi shim da ka kam ka busuk tanat ngi ba ngila ban le something mo hi ka state Andre kejing air uga don hangta shibun ke pressurize a lot. Raya kata ngimde banteng nga request ki youth please come forward work with us. Kejing tre jong pi ngim pe yak eka kam jong pi but hadem kata pin sayo kejing shania but pila ban long kum ki nong mi khmaru jong kani ga party jongi na banta jong ste. Ke kejing air jong ki Andre ka wenga shwa ban ong ba shumut banta ladangi I ba imei pa jongi ya ke ek jindon kam jongi ni pan ki kimla ban punyo ingi hendrengi lek kam kemi kam kpa no shawe kata gadi jingkla jong kun ringa kwa ban request hangne ba lada ki kemi ki kpa jongi ki ba yedon lang kat ban ngi bala penhe pansan ngi bala ai ngi ke platform andre adn ngi criticize kala kata gadi jingkla jong kun ringa kwa ban kerpat kun ni ba pila dei ban ai le ni ya sha katu kan ni kan sapoi ko por jong pi ba kani ka party le ni kinu ki party original ba pila judon lupa manchwa phinde ban phet kajing yasha jompi kade ka ek ban wanra ya kajing seso relada phishudu jing Kyrmen lani da kajing wan jong ki wai ki party na shabar shu unbe jingi andre kata kade ka bakla andre nganam keno yaki to ki bakhot renga keno yaki jingtlot hi jong wai po wai bashim ki decision namar lada ki nong khot kin sa khot be namar ki kwa ban penhe pensan ni ke party lejong andre ladangi ngilong ki betlot ban shim ki decision kata gadi jing dan gi jing bakla jongi tengah kerpat ya bro hi pangangi scheme hirup kat kum jing I jong amta ba ni na lian jong ke party UDP ngilong very firm and very strong but ngin dang yai peteng hi ya kani gi jing trish tom jongi but ngin dang yai ne hi ke party UDP ban trish tom but ngingai scheme ya ki prolog ki bala ya kham jangai nangi ru man ha kani ke por ngin ya dang yai persang ban khot ni pensil thu biang ya ki ba ke ek jinon kam ban yai ne bat ya sha
ban ngi ha party regional party khamtam bu UDP khnam bangin wanra ban yo highest numbers khnam ba ke ki jindon kam khamtam pi mo de bu siap jongi baro ngi don kam bon protect bar ke content baro hi ki jindon kam jong ngi kum ki riu red fight tingi don kam ki regional party